Ngadap na kasi sungo yung blay, hagan ikapari, kabang iyo, banya krenpat, yakaktin ka jong blay. Bun kibriw kikli nga sa kay pastor ka banja, hatu ka school ka dang long nam long show, hatu ka GSing ka long na kinam long show. Hendray nga ong iking amtip, tang ba kani kaway baktin jong blay, kaong bat kini ka long kisngi, bat ki jingsdang jong ki jinjanjar. Hoy, kata nga kren, habang nga ong kasngi jong ki jinjanjar, ni ka jingsdang jong ki jinjanjar. Kata ka di ka ba ujisu kren, uong baswabangan wan, kinsdang kita kisngi jong ki jinjanjar. Dapat ngi menta ba ngi don si syah ta ka jingsdang jong kita ke jingjenjar. Hanrei utrai ukran yang ha ka sngi. Kata kalong na ka menta ki bamngai ke jingsdang jong ki jingjenjar. Hanrei na ka menta ubangai kini ki sngi ki banwan kin long ki sngi jong ki jingkerkhu. Maru blai jingi ude ublai uba penkala ya ka jingtim sya ka jingkerkhu. Uba penkala ya ta ka jingsusi sya ka jingkemen. Uba penkala ya ta ka jingyam sya ka jingshat. Paru blai jingi ude ublai jong ki kamba. Tedehing ta kumba ki briu ki nget bagi scientist ki ong bau corona udan pipinget rayu blay ruang nganga don pinget em ya kata kumba ka julong ni kisngi ka menta don ki briu ai khublay kim tre ai khublay shu hanrai ba ka perthai ba ka pop ki dang ya khublay dang ya to dang ya thiem dang ya klem dang ya le ki kam ki ba khla lai phojat ba kwa bano pi ba kita ki briu ki bam tip ki bam shapting yu blay Kim ngat yiru ba blay udan renga kwa menong ipi kam krau ke jing don jong corona de blay udan ki jakabara blay umri hangno u debet wangan petno no train re ong shanung an leit no man sim jong blay ladanga her shot sha mingi ranga phongno da ka thap nyang ban her chatai hang tau trai udan ladanga shong shati ngadanga her shati danga ngam shati sha bajleu tam sha ka ki nyamra hang tau blay udan langa leit sha ba dum hang tau blay long ka jing sha shanung an leit no blay shanung an ri no man sim jong u nga kwa banong ipi ngem la ban ri no blay ngem ra ban ri no blay madeng ta kwa banong ipi kani kalong ka khubor no blay hagani ka sngi ka bamenta kay ka ban janu ni shakmat kan long be ka jing sedang jo ka jinjar ya kita ki badang em ha ka pop ki badang em klemutrai ki ba em bagani ka perthai kan long ka bajinjar ya pi ka mentoi pi nya to kan no ro ka mentoi pi ni la pop kan no na mar kata kan mon ra jing suk ya pi kata kan mon ra jing em ya pi kata kan mon plat ya pi na ka jinjar ka ban sawan Hendrai kwa banong ipi kani ka sngi. Bau Jisu na do bau wan sini seperti. Na do ka por ka jong yones wi lap tang kani ka wai wong to kala ka bamut. Kala ka bamut na bar ka hima ka jong ka beneng kalajan. Na mar ka hima jong ka beneng kalajan. Na kwa banong ipi kani ka wai ka bamenta. To kala ka bamut na mar ka tagalong ka khubor ka jong trai. Na mar la da pila kala ka bamut. Ka beneng ka awan ha ka jim ka jong pi kani ka hima jong ka beneng ka awan ha ka jim ka jong pi balada pila dan ha ka jingkala ka bamut la pila wan shi sha ka jingkala ka bamut ka hima ka jong ublay ka awan ha ka jim ka jong pi ba ha ba ka hima ka jong ublay ka awan ha ka jim ka jong pi kan ma ya kani ba ka man ka jong ublay ha beneng kan long ha ka jim ka jong pi dai ding ta bu Jisu duai ong ko pa jingi ba beneng long ba khut ka kerteng ka jong me wan ka hima jong me long ka man jong me ha kan do kum ba ka long ha beneng la da pila kala ka bamut kahima ka jong blay kawan ha ka jim ka jong fi lemda kum tam kala jinjar ka jim ka jong fi la pi embet ha kahima ka ba kinja do la pi em ha ka kahima jong ni ka prthai ka jim jong pi kan long ka ba jinjar ka jim ka jong pi kan long ka ba kordit ka jim ka jong pi kan long ka jim ka ba sertok ka ba sosat ka ban kret beniat pindat beniat ang ka tin ka jong blay nga sungu yu blay ngadang yo ina ka por ban yalap ya ka gospel ban yalap shapang kata ka hima ga jong blay ba shapang kata ka jingkala ka bamut u blay ula ai por ngi kat to ni por bangin shong hayeng bangin pusan ya la jong ka jing im ladan wi briu ha ka tin ka jong blay ba kerteng u Jacob ha uladan ki kon ki kti kita ki lok jong arngut ndre ula pen kan ria no ki ba ula lech ta sha penil u blay ha ka dur jong tau angel ulawan man ya kren badu ulawan man ya kunru badu ka Baibl ki thu Nabi pule Jenesis kalau nong kaba laipu ar kadekot kaba arpusan terter kaya thu ingi ti anda ulayo I ba umla job yo Jacob ulakta I katolong ka match in ka skep jong u kumta 𝐊𝐚𝐞𝐢 uthlong ka match in ka skep ka jong Jacob da ka ba ulaya le bat u utaw loong tu plat no enga da ba kan sa shai berngut hendrei ulaya thu nganam plat eme an lamda melakar khu kenyinga uru loong hau Jacob Kaya ka kerteng jome bo Jacob le thu u Jacob wangel loong anam khatshu ya ka kerteng jome u Jacob hendrei u Israel namar kumusim melayo bor baru blay bat kibriu ti mela job ru namar bulay akon baru blay
Bat shimla pelat yo blay ong lemda me kerku yang nganum pelat ya me. Bat ka basunat ne kalong bau blay keli ka ega kerteng ga jong me. Ka ega kerteng ga jong me bat u Jacob u de ya thu hak udong ga kerteng jong ulong u Jacob. Bat si sha wat la kala khin khlia kata ka tulong mat ching ga jong kata ka skap jong uru han reu ya kun sa. Udang ya kun wong anum pelat ya me tat onda me kerku yang baru blay keli kaya ka kerteng ga jome bau Jacob wong ngalong u Jacob balai bau blay keli kene ka jingkeli balai bau blay keli hatu blay tipse kaya ka kerteng ga jong Jacob u blay keli wong melong way baru Jacob wong ngalong u Jacob baru blay udah kerku ya ha kata gesngi wong tang bangan khat shu eme u Jacob mendengan khat na eme ka kerteng Israel ngan khat eme du Israel namar kumus la yo bor badu blay bad kibriu ba mela jabru baru blay ong namar bemelong u Jacob. Nganam khat shui me u Jacob. Dengan khat me u Israel. Namar ngal me kata ka bor. Oh namar mela yo ka bor. Baru blay bat ki breu te mela jabru. Ngapa smut nak ni kalong. Balay bau blay u keli. Ya u Jacob me kerteng u ai. Balay ba u blay u keli kene ke jingkeli. Namar u Jacob u dei u bersyukur ke kerteng Jacob kamut u bersyukur. Shishala syukur yo men jang u na duk besdang yo iso. Uso abulat ngan udah nong siat merat abulat ngan usyat kela lene usyat syukur ya human jengu wong la dama ai no kata ka hok ka jong me kata ka jinglong human ka jong me hangangan ai heme ya ga ni kan kaserwa uni human jengu namaru ngan namar lawan siat merat wong kam lele ai nga ya kata kaserwa ngam lele ngan ai no kata ka jinglong human usyukur kata kam dei tang ta bak ka bak khadu kalong baula lek ban syukur sunan ya ukpa jengu u Isak abaulah temen ulah kuat ben kerku yu kunung kong jo u iso henrei ka kemi ringkat baru Jacob kilawan ban syukur ya ukpa jong u Isak but u Isak namar bula temen ulah syare ki khamat ulah brie wa melong way wa ngalong u iso wa kuat ben kerku me tu ai wa ai bangan tuat chwe mengan teba pada bala teba shisha ulah syukur mar u iso udai u babun senyuk u Jacob dan senyuk henrei dah kita nyuk belang ulah ta nang tabat ukpa jang u nak kata ka jinglong temen nak kata ka jinglong syare berie ke jang u bat ulah sngo ba udai u khun nang kong jong u iso henrei wang ka sur tengah sngo kum ka jang u Jacob henrei wala kata kila ya kren bat kila syukur ya ukpa u Jacob ulah syukur ila ukpa bat ukpa ulah kerku ya u Jacob ha ka kerteng ka jang u iso wong ngadei u iso barulah syukur ya ukpa. Badai hadin nang ta anda habaulah syukur. Kalawan ke jingtim ke jingim ke jong u Jacob. Kalawan ke jingtim ke jingim ke jong u. Badai hing ta ba anda iso wan ong pa kerku yang ong pa ong aladap kerku te pi mentan. Wong pim simla kerku yang wei tu pa mga kerku. Kum ta gelas ngusu bau de Jacob baru iso udah tebe ya ke jingim ke jong u Jacob. Bau tebe yo bau dah bitar dah wat no dah kajing tang wat ban penyap yo jong para jong badeng tabu blay hagane kasngi habau ya shem badu Jacob ukeli me kerteng namar hagato wo ngalong iso tadeh hang ni udah plahok ila ka jong kerteng ngalong Jacob upla ya kata ka kerteng ka ju badagane kasngi ngakwa ban ong ye pi bau blay ru kerli ye pi dewe hatu pia tho hok elade pi dewe ngam keli ka kerteng ke jong pi o blay ke kesngi ngakeli pi hatu pi long ba hok na ba pom pi keli yo blay try me keli ngam kata ke jingkeli u blay ong ho ngakeli pi dewe u ba hok ni u ba pop u Jacob na marulaya tho hok bo ong ngalong nong syukor ngalong u Jacob bo blay udah bless ya ha ke kesngi udah ais nang ka kerteng ka batma Israel ka kerteng blaze nan bolu ai kata ka jingkar ku hadu kata wa melayo ai ka bor baru blay bat kibril ba mela jobru bala a shisha ka jingkar ku bala long shisha ku munong sunchar marula job bala kwa blong pi ka ni ka sngi habo blay kli pi me dewe ya to hok elade ya to hok el ka jong ka pop ka jong pi pla ba pilong unong pop u Jesu ang kala ka bumut kabamut hiu Jesu klemwan ban shu yalap kai ban shu ong kala kamut ladam dan kinong pop Jesu ong tu kala kabamut kala namar kahima ke jong blay kala jan kahima ke jong blay kala jan pala da pipi kala kabamut shisha ke ni kasngi
Ublay un penkalai ke jing im ke jong fi. Ublay un kerkhuya fi. Dan na pring jong pi pila tat benya mare bagani ke berthai. Hoi haka dur jong pi i kum bakman Pia churum sinang i kum dan problem. I kum baka biang ke jing im ke chubi. Henry ha po jong pi tip ba pidang day unong syukar. Pitip ba pidang day utaw ba pop. Pim junang yot hiara bun sin. Namar pitip ya ke ai ka ba pipile. Ba bleu ya pi do kata-kata ni ka sngi. Wan ba ya kendo ba pi lang bagani ke kubor ban kli pi melong way. Ne phalong gay. Ukli kata ke jingkli namar kwa pin long sa kom jo. Ukwa ban kerkhu ya ke jing im ke jong fi. Ukwa ban le ke kamba aga jing im ke jong fi. Wan wat ya pi ke ni ke sngi. Haka por bu adam ba ke im ke le pop ude blay bo wan wat ya ki. Uneu blay banganga syakri. Uneu blay banganga ngej. Udeu blay ba iet ya ki nong pop. Uwan syau adam ban keli adam hang no medan. U adam namar bu pop uri na utrai. Henry utrai wan wat ya unong pop. Day yang ta kwa banong ya pi. Bau try uday ubawat ikinong pop. Compare ka pop you pila le. Compare pila klim ka no. Compare pila le nuti ka no. Compare pila to ka no. Compare pila le ka no kam ka ba thok syukor ne ka ba penyap ne ka ba kumno. Compare utray wat ya pi ka ne ka sngi. Marutip a pilong balong khoi. Komalong adam ba ka em pila lang khoi. Ka pop ka pen lang khoi. Ka pop ka undress ya pi. Ka pop ka pen jenjar ya pi. Kapop kapen kuslai ya pi, kapop kapen shepting ya pi. Agini kisngi shangi ema ke shepting shooting bai. Namar ka jingting kam wan no blay. Ka babel ka ong bo blay mishim la ai ngi man sim ke jing shepting. Han rai u blay u ai ngi man sim ke jing it. Yo man sim ka bor. Bat ka jing long adekar. Lada ngingim dan hau blay ngi ema ke jing shepting. Kwa banong ya pi kini kisngi u blay wan wat ya pi buru ong pi dei wai. Jisu ang kala ka bamut namar ka hima ka jong blay kala jan. Lada pipi kala sya ka si pia tu hok pi wan si sya hau blay kong breu balang khoi. Oh try nga wan hakmat jong me. Kumbanga nga long pi pla ba pi long unang pop. Baru try ong si sya medeu right candidate. Medeu candidate uba si sya. Nga u blay nga wan knang na ka banta jong me. Kan ma ya kani. Bau Jisu msyumwan na bneng sya kando. Man syupin kala bahai ya kita ki breu ki basneo. Rewan ban pen im ki breu ki bayap. Pitem nam la da pidan ha ka pop pidan ha ka jingyap. Ki sngi ki long stang khendiat nga kwa abanong ye pi. Ki por ki long satang khendiat utrai ula janwan. Ban rong no ya kita ki badan ha ka hima ka jong u. La da pi kla ka bamut ka hima ka jong blai ka wan ha pi. Badaba ka hima ka wan ka bamut pi la long ki kun jong ka ta ka hima. Hoi pidon ha kane ka perthai henry pim long shu jong kane ka perthai. But haba pidon ha ka hima ka jong blay piyo ka hok jong ka ta ka hima. Haba piyo ta ka hok jong ka ta ka hima ka hok jong ka ta ka hima ka long ka jingsuk ka jinkmen. How men sim ba khoi. Kam dai ka bam ka di. The kingdom of God is righteousness, peace and joy. Ka hok ka jinkmen but ka jingsuk how men sim ba khoi ong ka tin ka jong blay. Bla filadon ha ka hima ka jong blay ka dong ka jingpen sle. La pidon ka hima ka jong blay pidon ka bor. Pidon ka hima ka jong blay ka don ka ikhtiar ka jong blay. La pidon si sha ha ka hima ka jong blay pidon ya ka ta ka ka ba pidon kam ka jing im ka jong fi. Ka sok ka men sim ka jong pi ka kaman ka men sim ka jong pi. Namar piyo ya ka hok jong ka ta ka hima ka jong blay. Ka ba susi agini ki singi ka long. Babon na ki kristan ki long tang ki kristan. Thik kum ki tu ki toris. Ki toris ki wan ban shuan jngok kai. Ya gani ka ri ban shu jngok kai. Kishiwan man enjoy tangkat tu kan nisngi tangkat tu kan nipor lada kiwan kimdei kinong shnong jokari India kiwan ki debit ki foreigner ki debit ki beshuan ban jngok kai kiwan be kum ki tourist but kimyo ya ka scheme jong kan negeri kinumyo ya ka MLA scheme ne MDC scheme ne MP scheme lene kita ki scheme ba ka sarkar ka ai ya kita kinong shnong jong ka kin mar ki dei tang ki tourist kinong jngok kai pertai kila ban wan ban shu enjoy ba shi ani ki ong itnat ik negeri ani bang kata ka bam ani ka leer ka bastunat kin shu sngo bang tang shipor enda kinumyo ai na kata ka ri kata ka long ki sha ki babon ki kristan ki Shillong kristan ki tourist kristian utrai ong la filong tang kum ta finumyo diang ya ka ru ki tourist kristian kinumyo diang ya ka hok jong kata ka hima Day tang kita ki bakla ka bamut sisyaken. Ki bakla sisyak ka jingmut. Kum baka tin ka jong blay ka ong to wat no you try ka ba pidang laban syem tu karpat you ka ba udang hajan. Ka por ka long kendiat nga ong ye pi ka ni ka sngi. U try wat ye pi ba ka ni ka por kan.
กับพินปดียงมีอุกับจิงเอ็มกับจงพีบ่พินกลากับหมดยามาขมัดจงอุเบลยามาขมัดจงอุเบลบาดบ่พี่ยามพี่วันดักดอนอดกับเวดดักดอนอดกับชิชาแล้วดาพี่พลาบ่พี่ลงอุนองปอบกุมบุพลาชาวจักรวงอลงนองชุกอร์อุเบลเป็นกลายกับดัสนีกับจงพีอุนเป็นกลายกับลาเวกับจงพีอุนเป็นกลายตะกับบอมจักรกับจงพีอุเบลอุเดย์บวาดบาดูวาดพี่ลำบากนี่กับโปรแกรมกันนี่กับสงีอุองพี่ก็ตั้งไว้บาดาพี่พลาชิชาพี่ลงอุนองปอบกับจิงเอ็มจงพีกันกลาบาดเงกว่าบนองพี่เราพิลาอีทั่วอยู่จิสูเดียวเองเราพิลาอีทั่วอยู่ดาวมันซิมจงอุเบลยินพลาบูจิสูอุลองอุตรายกิตรายบุษเอ็มกิสเอ็มบัดฮาพี่พลากตากระจิงพลากระจงพีกระดอนกระบอลบัดฮาพี่พลาอยากตากระจิงพลากระตีนกระจงพีการได้ช่วยกระตีนกับพี่กระนั้นอุเบลเป็นกลาวดีกระตีนกระจงพีกับบาเบลกิทั่วองหาตัวกระตีนจงอากำลังมุกุมกระดิ่งหาตัวกำลังมุกุมอุตรนำมันปลวดจินกิมาเสียงกำมดระดับพี่พลาเปลี่ยนกันในกระหิมาพี่กระนกุมอุตาองนองชงชนองจงกระตากระหิมากระตีนกระจงเบลกระองบางยีลงกินนองชงชนองจงกระเบนฟิลิปปินส์นองบาลายเดคอดบาร์โพแล้วดังยีเด็กกินนองชงชนองจงกระเบนงี้ยอยากจะกระหอกจงกระเบนกันแต่เองตาฮบางี้กระนกระดอนกระบอร์จงกระเบนมันงี้กระนนักตีนกระจงเบลงี้กระนอมตังบางสุกรันเรื่องนี้เครนเร่งกัดบางตะกบอร์ก็จะเอาไปบาลาดาพี่ปดียงยาอุตาอุสเอ็มกิสเอ็มอุตรายกิตรายบลงอุจิสุคริสพี่ทิพย์เนี่ยมีกันนี่บางทีข้อเสียบารอกกินดำครบบารอกกิทลิกินพลาบอุจิสุคริสเดือดตรายประเดี๋ยวตาหากนี่กิสงีกิบันวันกันลองกิสงีกิบักคำกิสงีกิบักคำจินจาร์บาลาดาพี่พิมพ์ด้านกันนี่กิหิมาได้ฟิลาจินจาร์บาลาพี่พิมพ์ด้านกันนี่กิหิมาพินยามพินลินยาร์พินครีเอทบัญญัติพิมพ์เต็บก็ไอ้กับบัญจานังนิชขมัดบางทีไปยังจิงจาร์จังกับประเทศว่าประเทศกับบัญสวรรค์กันนังคำกันนังคำจิงจาร์ในระดับพี่ดอนหากหิมะก็จงอุเบลอุนสินชาร์อุเบลอุนยาดายากิตากิบริวจงกับหิมะก็จงอุนยาดานามาอุลงอุเบลอุบชงฮักแคทบัดเดมาอุบสินชาร์บอมดันอุเวรูอุบลาบันเป็นขี้อุนักตะกแคทก็ตีนก็จงอุเบลก็อ่องดังนี้ผู้เล่นนักสามขันได้ผู้ลายนักสงบตนัดอีกนักสามก็อ่องกุมนี้อุตรายอุสินชาร์อุลักกบยาลดีหากจิงลองเสียมอุตรายอุลักกบอุลัปันโปยาลดีดักบอร์อยากกับประเทศเราเป็นสแคมรูการบอกอมละมันเป็นขี้ยากาอยากกับแคทจงเมเราเป็นสแคมนั้นมันมาเรียมเมลองนาดูบัมเจกัดมโนบลาเป็นขี้ยากาแคทก็จงตรายสายตานเราประชังมันเป็นขี้ยากาแคทก็จงตรายเฮนเรอุลาชาเบนอสนันนักตะกจักรกับอุดันนักตะกกัมกับลาบุยูบันยารอยูเบลลาเวนนอยูนักตะกจักรนามาร์ตั้งกันนี่ก็ไว้บุกว่าลงเบลฮีละดีบัดฮัดูมันตาวกว่าลงเบลนี่ก็สกีกิลองกิสงีอยากบ้านเป็นดับอยากตีนกันจงเพลย์เงี้ยเนี่ยฟิมไงก็ช่องฮับพี่อยากตาเฮนรี่ระดับพี่ดอนฮักหิมากันจงเพลย์ฟินดอนฮักจิงยาดากันจงเพลย์ประเดี๋ยวตากว่าบ้านน้องยี่พี่ตีนกันจงเพลย์ก็อ่องอุจิสูกลีกสันรันกันจงกตากจิงยช่องกันจงกีอุกลีกิบริวกิยองอายุชพังจงอามาเทียสลมาคันเรียวกันขัดกับขัดลายเตอร์อุตรายกลีวงกิบริวกิองอายุชพังจงอากิองมาเมลองอุยานิสนองเป็นบัพติสดันบลองยาเมกิองมาเมลองอุเจรมายาดันบลองยาเมเดียวอิลาจาเนเวนักิตะกินองยทุลปาอุจิสวงกิบริวกิองตา no problem เรื่องกลีพี่องอเดเวเดต้องเปโตรสบายกับจูบาบองเมลองคริสอุคุนจงเบลเอ็มบรูจิสวงเปโตรสกระโดดวักสนามจเมคำชิมละบัตไตยากตาเรเดียวมันซิมจงเบลบุกเป้าละเป็นเป้ายากตาฮะเมบะไม่ทั่วบางลองเวบลาดาเมลัยทุงาลองเวงาองยเมรุเมดิวเปโตรสบัดฮัลโหลจงอาอันเตยกับบาลังอันเตยเมฮัลโหลจงางาลองมาเสียงบะเมลองเมกตะกับบาลังบ่อันเตยฮัลโหลจงาบลาดาลาเตยเมฮัลโหลจงากิครดบจงกัดดูจักกินลำละวันขังยเมกิสงีกิบันวันกินลองกิสงีกิบัฟญาลำบักดูจักเรงาสงุตนัดยังไงก็เวบักดิ่งกันลำละบันทั้งยฟีเล่มนี้กิทลิดิ่งกินน้ำละบันเจลียพี่ระดับพี่ดอนฮักหิมาฮับเอาเนื้อสีมุสันชาร์อุชดรักไม่ชักบริอับเบเนโกกลาวันกับนิววอลออร์เดอร์ฮักตัวกับปอร์ดันชูดักเอาไว้ปัดเรื่องตั้งกับจิงปัญญากับจำอุเนบุคัดเนซ่าละท้าวกันนี่กับดูร์เบลย์บุลาพะยาบารอบันมันนี่กันนี่กับดูร์เบลย์เห็นเรื่องกินนี่กิไลงดกิองงินมันนี่เดเลยรู้เป็นนักpoliceกับทีนกับจงเบลน์กับดานิเอลน้องกับบาลายกับขัดริวเตอร์กับยาทั่วอย่างงี้บ่าวนิวส์อุลาเป็นบอร์ยาบารออันเรื่องกินนี่กิไลงดกิจิวกิองเงียบเตะบันมันนี่
Bat ki ong ya kena kentien. Ublay ubangi syakri. Un pelat yang ina kena gading. Lada pelat ru. Lada kamlang kum taru. Ringin umani. Ya kena blay. Bat kini kila syak berat. Akan tak gading ke balapan keluit. Nyau syak ya kata ke balong mensyua. Haduk bagi tak kinong berat. Ki yap no yala diru. Haba ki berat kini ki laingot. Bat hang tau siya muda yoi. Kita mudor masem berat kini kong re. Kita i begini ki kiat pelun-pelun. Ya kata ke ding bat kita i ba udan so way de ya hang tahu de wong kum khon jong blai. Ba benong ye pi. Try udan rengkat. Bala sai no iki na kata ke ding. Ki klem smart dem, ki klem ing ru tang kandiat. Dein ta Isaiah so pulai ke dekot ke baar ke ong. Tapi ya lama ki ngan long lembat pi, lama ki wa ki dom telap pi. Tapi ya lama ka ding finom ing lam ne ki telit ding ki nom jilai pi. Kani ka long ka jingkular ka jong trai na ka banta jong pi. Pin ya banta am ki snow bi kum ba ya ka ta ka duriau pi snow ban ya ta ki ki ban telap no pi. Ka jing sep ting ka jing mas sudah kat sabadon. Ka ba pi snow man sya rong man sya ra no. Snow kum man sya yap no hi ka ta ka Leni ha ka ta ka ding. Leni ha ka ta ki telit ding ka ba pi pin ya. Namar pidan ba utrai. Pidan nak hima ka jeng uni usim jo hima unya da ya kitiki kon jo hima. Kala ka bumut ya thu hok ila di pideu ai. U blain pen kalai ka kerteng ka jong fi. Un pen kalai ka jing em ka jong fi. Un pen kalai ya ka jing long ka jong fi. Un pen kalalot ya kitiki ai baro. La pimdan ba utrai. Kalau mi tek kum tu brio u balatei ila di. Halor u siap lene ka kendo ka ba kren ya kata ka Jinghikai brio lene kata ka jing snop tho brio handai to te pi halor mau siang u jisuang petras ma malai tho ngalong ei an te me halor jonga ngalong mau siang ki kredop jo ka dujok ki namla ban khang ye me bangan ai me kita ki shabi ya ka ei ka ba mente akan do la te beneng bad ya ka ei ka ban pelat akan do la pelat ya beneng wongan ai me kita ka bor bad ya kita ki shabi ken jo kata ka hima ngas ngotenat ban keren ya kata ki shabi la pimdan ni ki shabi pidom la ban le bala fi kala ka bamut pi pediang yu jisun ai fi to shabi ya ka ei ka ba pi bin keren kum ta kan long ya ka ei ka ba pi pelat kan long bala lat ya ka ei pilate kan long ka bala te ba finom ya shu kum ubrio ban sakma shini shatai ban pet ka jing shap ting nau iso men jo la pilai kendo yu blai finom shap ting shu na do menta utrau it pelat de pi Wong kala ka bumut. Ka hima ka jong blay kala jan. Wat shwai ka hima ka jong blay. Bade ka hok ka ju. Iki baro an sa ilang tamma fi ong ka tien ka jong blay. U Jesu kren na Matthew Solomon reu de kat absan ong wat kuslai ka ifin bam ka ifin di. Lam ni ka met ka jong pi ka ifin kop wong la tip ngai ka ta. Na marada pila long ki kon jong hima. Kum ba ukpau pen biang la ka jong ki kon. Nga ukpau ba benengan pen biang ya pi ki kon ka jong ha. Kuslai la yu ya ka ta. Wat shwai nga ka. Wat shwai ka hima ka jong blay bade ka hok ka jong. Wat ke hima ke jong blai. Rangi ke hima ke jong blai. Wan se ke jingkala ke bamut. Utrai pendap ifi ka bor ka batmai. Tin jong blai ong ha kisngi ke bakadong an te no buk. Yo men se malor ka do baro. Onom te lut ha baro. Un te dang kita ki batrang. Baro. Ki batrang baro ong an te yo ta men se. Halor ki khna, halor ki samla, halor ki temen ngan te yo men se bakot. Si spar pungut kila terang bekila kongo ya ka tin ka jong tribe kila shong ban up yo man se ma khoi hado begin yo diang ye ka bor but si spar pungut hadin ka jingkiu ka jong jisu shabneng kila shong ha ka kamra Jerusalem por man se ma khoi ulawan bala pendap iki ka bor ba ka ding ka jong man se kim shim la shep ting sho shwai ka ta ki shep ting namar ba ki ting yo yap no yo sha pen sitom yo sha kem Renda kila yo diang yo mensim ke mishim la shep ting shu. Kila mi na kata ka jakare. Ka jong ki da ka bor ka jong blai. Bagani ka long ka kubor ka ni ka sngi ka momenta. Lada pi bidang pet re. Kumu Adam, lada pidang pet. Kumu Jacob. Lada pidang pet utrai uan banyak keren bat pi uat ya pi. Utrai lo wan na beneng shikendo. Banwat iki nong pop. Buang ngam shim lawan nagamenta kita ki ba hok rei ki ba pop ban pen em. Ngam shim lawan nagamenta kita ki ba don ke jingkhia an rei nam ta kita ki ba pang. Pi sang thu nam pi pang na ka ei ha ke sniam kran ke jingpang do. Na kran ke jingpang mensim. Pi pang em na ka pop ke jong pi. La da pi sang thu pi long nong pop. Pi don ke jingpang jong ka pop. Ba pi pang ha ke sni. Khot yu nong pen khia.
bau tau dia Jesus Christ. Wanum ri syu no blay, wanum le kam ka syu. Wanum syukur syu ialah dia. Ngamong bersyukur you blay, pinum la bersyukur you blay. Syukur ialah dia. Blay pen kelai ke kerteng ke jong fi nong syukur. Syau Israel. Blay ker khu ya pi, ngin ya dua ke ne ka por ka bamenta. Ban ngai ngai try pen slek pi. Kapor ka khendiat palat ba kong kwa ban ong ya pi. Kapor ka la khendiat ka jingkhang jo ke hima ka nang ple. Rung no kat ba ka jingkhang ka nang ple. Yo ba kan khang la shai. Kan ya pi ba pin ple. Kan no men toy shu ya pi ban yam. Kan no men toy shu ya pi ban snusi. Kan no men toy shu ya pi ban khuslai. Kan no men toy shu ya pi ban linear ha ka ta kapor. Yam menta kat ba kapor ka dang don. Yam namar kapop ke jong pi. Tin jom blai ka ong kum ne no Jacob ka lanong. Ka ba sao ka de khot ka ba nyo. Nga sutunat ka tin ka jong blai ka ong kum ne. Namar ka ta tu da pin ka ngo yela di hau blai. Henai tu le persyak yu soitan te un phat yap no na pi. Tu wan ha jan yu blai te un wan ha jan ya pi. Tu thet no yela ki ti ko pi ki ba pop. Ba tu pin khoj no yela ki do not. Ko pi ki ba sin rop men sim. Ki ba sin rop men sim ko mut ki ba asap men sim. Ki ba shu le ak ki ba shu. Le men le. Ki ba shu le hok ha khamat jong ki briu. Henai na po. Ki long ki ba pop hau blai. Oh, try wong tupin khoj no ila ki donot ko piki basin rop men sim. Tupin snow lanot kop but tupin snow si. But tupin yam. But to ai ba on pen kala no ya kata ka jingir ke ke jong pi sha ke jing yam. Ni si men ta ba ka perthei pi ya hi ha. Pi snow bang men ya to ben ya them. Pi su bang men ya di, pi snow bang men ya hok ya syukor, ban ya le ki kam ban bor, ya ki baduk ki barangli le ki bamdan bor, ban le ki nunu ki kam ki ba long persha ya ka man ke jong blai. Ha ke jing auria ha ke jing ya klim. Pi rke men ta utrai wong. To ai ban pen kala no ya ta ke jingir ke jong pi sha ke jing yam. Bagi kata ke jingkemen jong pi ke jing snosi. To pin penrit yala dia khamat utrai. Te un pen kraw ya pi. Utrai khot agni ke sngi. Ba pin penrit yala dia khamat jong utrai. Humble yourself before the Lord and he will exalt you ong kaktin ke jong blai. Tala pi penrit yala dia khamat jong o. Utrai ongan pen kraw ya pi. Penrit yala dia. Bun ki bri syukam yala dia ngalong syakri barit jong utrai. Hendak ke jing pen he pat balap palat. Ya ke ibu utrai ong jong ngai. Ya kay baktin jong blay ka hikay mpediang. Lem da pi penrit si syak mat jong blay ban penrit yal ni ka ktin ka jong blay. Kam dan jingmut ban khot yal ki syakri ki barit ka jong blay. Deng ta kwa banong pi. Penrit yal de. Pen ka ngo yal ka ktin ka jong blay. Kani ka ktin ka long ka jingim. Uni ulong umau siang. Slap un hap. Ka jing slay kin wan. Ki ler kin syo. Kumba ka sngi ka daylang hagi ba hok bat ki bamman. Kum bau slap wahap lang hagi bahok bat ki baman. Kalong kum juk ki jing kin wan lang. Hau bahok bat hau baman. Ndra jing per kalong. Bau ta uba tei la di halor mau siang. Utaun la im. Uba kalaga bamut sisya. Uba pensyong Nongkhryiem yal di hau trai Jisu. Uba syania yal di hau trai Jisu. Uba wan man kala bamut sisya yal di hau Jisu. Utaun yo la im compare jur slap kat no. Ki jing shlai kita ki eriom ka kreni ki jing ki jing jar ki ban sawan. Pinum lelei lada pilap pensyong Nongkhryiem hau try. Nrei lada pim pensyong Nongkhryiem. Ki por ki banwan. Ki por ki bajenjar. Lada pidon ha ke hima ke jong blai. Ha po ke jisen syar ke jong niu seim. Maun sumar pi. Utaw syong ke jakari jong bakle tam Unyo ya ini ha po ke jingka jong taw bodon bor barok ong ke tin ke jong blai. Ngong syapang utraw long ke jakari jonga. Ka kut jonga u blai ha wanga syania. Kanam jake ki bas niu ya me lem ne kanu no ki jing tham kanam wan ha jan jong me pitep na me kata ki jong blai ka ong tap i pira gi sner hapo gi tap nyang jo pin yo ri la de kum ka siar ka kedup ki khon na gi tap nyang jong ka utrain kedup ya pi na ki jing ki jing le jong ni ka perthai na ki jing ma ki jing triem ki ba up un kedup ya pi kum ka er keme ka kedup ya la ki khon un kedup ya pi kum ka keme ha gi tap nyang gi jong o na pi ka ngo pin wan sa ka jing long khon tangi ki khon uniada ki khon jong kata ka hima utrau i japi nga kren ni ka khubor bonsin nga sngo layalap bad layalap ya ka gospel sngo kum bala biang henry ka tin ka jong blai ka ang kor dit yang ala dangam yalap ya ka gospel
ban ngan ya lap ya kani tak do ka sngi ka jingwan ka jong trai namar ka Bible ka ong kani ka Jingpynpaw ya ka perthei kan long andala ya lap ya kani ka gospel jong ka hima andala ya lap ya kani ka gospel jong ka hima kumta ka bakut kan wan ong ka tin ka jong bleng akwa ben puli no Matthews kani ka lenong ka ba arpusaw nga sutanat ba jisu Jingpynpaw ru dakum ni wong ka lenong ka ba arpusaw ka dekot ka ba khat saw ka ong ti kani ka gospel jong ka hima on ya lap aga perthei baro kaban long ka jing plaha ki kinja ban reu baro anda kum ta ken kanja kata ka bakut ngayalap ya pi ya ka gospel jong ka hima ka good news ka laga bumut ba pin long ki nong shnong jong ka ni ka hima pin yo ya ka jingada pin yo ya ka jing pelat pin yo ya ka jingim pin yo ya ka bor pin yo ya ka jingkmen pin yo ya ka jing suk pin yo ya ka jingim ka bam jikot Utrain kerkui fi ngakwa banduai gani ka ponam ta jong pi. Ngakwa shisha kani kam de ka kubor ka ba utrai shukran kai pi. Ka tien ka jong blai kam jukran kai. Ka tien ka jong blai kam jukran biria. U blai ulong u ba shisha, ba ukran shisha. Ba de kai ka ukran ya ka taun le. Ya ka ka ba ula kular ya ka taun pendap. Inya duai gani ka por ka bamenta. Plai la de ba pi de unong pom. Ko mo Jacob ula pla. Inya duai. Ong trai Jisu. Nga plai la de bangalong unong pop. Ngala jengai na me ko try. Bun sin ngala ri na me. Banga ngule rain ru bangalong unong pop. Hagani ka sngi ngam la shu ban ri na me. Nga pla si sha ko try. Nga don kam ya ka jing map na me. Map ya nga try. Sat yigi pop chong nga try. Ka snam jong me blong yaw jing tao bo thamai ai ti lut yal di ha men ro ni ka sngi ba me men long u jong a nga u jong me tho i ka kerteng jong a ha ka kitab jong ka jing em ha ka teng u Jisu amen ala pi la kren ya ga ni ka jing kren de pi kren hanga pi kren ha ku pa Rekat kita ki bela pediang iu ha kita ula ai ka bor melong ki khon ki jong blai. Ha kita ken ki banget ha ka kerteng ki jong u. Ki bela kha shu na ka do na ka snam. Lemni na ka man ubrio. Ndre na ka man ki jong blai. La pediang fila ka lalong ki khon jong ka hima. Ki khon jong usim jong ka hima. Ki khon jong trai. Do menta ka sngi. Fina na ka jingka ka jong u. Ka jingeda ka jong u. Trai pun em fi. Unam sya epi, bapin jat no, barum dan mano bela mengkri kentat epi, naga keti ke jom oken. Belain kerkui epi ngakwa banduai ke ni kesngi ke bamentan tak jom pi. Anduai, utrain pencak bor epi ngini duai. Try ngasongo try ke ni kesngi. Shibun ba ko try ki mensim ki bakodor ki pediang ye me ko try. Try ki pla ko mo Jacob upla, baki ki long ki nong pop, ki nong syukur ablai. Try ka ni ka de ka pen kemen me ablai. But try the shisha da ka ba kerku no yakin do ka ni ka sngi. Try da ka ba pen roi yaki ko try na do ni ka sngi. Ngatip ko try ba ka jingyo jingkot jongki kin long ka bala karoi. Try ka bam ka di ka jongki kin long ka bala karoi. Try men pen karoi ru ada ka jing start ka jing champang bakin i thu shu ye me. Bakin nang la ban small thu shu ye me. Bakin nang la ban san ha me ko try. Patrai bagi nang la go try beni I ka brom ka jome bagi jing crowd ka jome ablai. Patrai bagi im ka jing im ka ba penrit yala de ko try ka jing im ka ba shepting tang ya me. Ndrai ko try ka jing im ka ba shlur bat ka ni ka perthai. Try ki nom ting ya no ro. Ndrai tang ya me ko try kin shepting. Patrai nganget ya ka ba me ko try me perslek ki da ka bor ka jome sim ba khoi. Try na marba la penslek ki ko try. Oh, ya kata ka lingkor ko try ka badan ka terpeng ka jong ki la weng no. Ya ka lingkor jong ka Jingpynpaw, lingkor jong ka pop ya ka lingkor ko try. Jong ni ka jingim jong ka do ablay. But try ya kita ka jingkit ko try la weng no na kita ka rendang ka jong ki ablay. But try ma me ko kan rat try. Na mar ka Jingpynpaw jong me try. Ka penjot no ya ka lingkor jong ka pop ba ka jong saitan. Try no na ka sngi kin long ki bla light loy ablay.
kita ki ba di secret kinom di show tra ki ba di kiat kinom di show kita ki ba bam khoini kinom bam show kita ki ba thok ki syukor kinom thok show kita ki ba bam club ki ba karap kinom karap show try ngada duai ablay ya kita ki bedang im auria kinom em show na dom tagasngi try kita ku kena try ki balik ki khalai kita ki thok ki tim ki try kita ki baro ku kena jong ka dok jong ni ka pop try ka ni ka sngi ngapen sangano kita ki jing try kita bor jing dom kita ki mensim bamman baro try ki em ki jing em ka batmai ka jing em ka ba khoi nam ar melang u ba khoi try kin em ko me ko try me kwa iki namar meu ba khoi bala khat iki kum ta kin long ki ba khoi ablay try kin ni na dom ta ka sngi kin long ko try ka temple ka jome ka ying shong ka jome ba leng ba jong ki ko try ko un pen pau ya ka ta ka buram ka jome ha ka ni ka khndau namar ka ni ka khndau ka dap ta ka buram ka jome ka dap leng ba ki ta ki breu ki jome ko try ki ba don ko kanat ya ka buram ka jome ki ba don ya ka presence ka jome na duai ko try ki ni ki breu na dom ta ka sngi ablay aba ka hima ka jome ka wan ablay kin long kin nong be kin long ka try kita ki ba bokti ki ba pang kin yo khiam de tang ka jingpang ka ba kin jadok wat ki jingpang ka ba kin jaman sim try kin kren ki thli ki ba thamai try kin ra no ita ki bsen ki pot jing dom baro kin om penya chu kita ki bsen ki hendrai try oi ko kanat kin ra ita ki bsen ablay but try kin di kita ka ba penyap kanam la ben pen snew ki kin kano ko try ki jing dom ki jing ai jing snew ko try ka bam ka di jong ni ka perthai kanam la ben pen snew show ki ablay try ngai ko na ba pen dap ki domen sim me ko try abaki don ye ke jing don ke jomen sim tra kin yo ki gifts ke jomen sim but kin long ro ko try ki ba sei ya to so je ki kalaw mon ba shi shap ki so jomen sim kin mi na ke jim ke jong ki ko try kita kan nightly ke so ke jomen sim ablay ai ba kan mi Shillong na ke try na ke jim ke jong ki ablay ai ba kin da i shi sha ablay nam ta ka buram ke jome try nga dwai na ker khuna ki we pi we go try na snungu ba ki angel ki bun kam ha ni ka por ban tho ka kerteng ke jong ki we pi we ha ka kitab jong ke jim ablay nga snungu ba ka bneng ke kemen ke ski nam tan ki khon ki jong me ablay ki bala penret ablay la de ki bala pen kalai ka ta ka jing rkhi ka jong ki shaka jing yam ablay ya ka ta ka jing kemen jong ani ka prthai shaka ta ka jing susi ka jong ki ablay but try shi sha un pen kalai ta ka jing susi shaka jing kemen pan but ya ka ta ka jing yam ka chuki shaka jing shat ung ka tin ka jong me ablay dwai ka khui ki we baro ablay agar tenge jong jisu nam pen amen and amen.